danglam khmat kalajong da arlawi kul persya ia ka North East United. Ka jikun quarter finals hakane ka Durand Cup hapdeng ka North East United bat Shillong lajong. Adu bakut jong ka kelas step jong ka ne ka jinglakai ka Shillong lajong ka lam khmat da ka ba tam ar lakawi kul persya ia ka North East United yagi kul jong ka Shillong lajong la thep of figo sendai hakamnit ka ba arpo bat ia ka kul ka ba ar jong ka la thep da ujota hakamnit ka ba lai pusau bat ia ka shikul jong ka North East United pat la thep da US Ajaria hakamnit ka ba kadar ka jinglakai kolong ka ba itnat bha hadu menta bat ka jingli hangni kami hatu ka Shillong lajong kala nem ban bat ia ka jingelam hadu ka bakut ni ka North East United kan wan phai bat pan kala ia ka jingelakai. Drop haka comment section jong ka ni ka video kat kum ki jing sngaw jong phi manawan job haka ni ka jing lakai ka Shillong lajong ni ka North East United.